Mengiwan balengi don hangne Shanongin leitabangia Kai kaba don shabar Bad kai kabala don hashwa Hato don kai kabatig na hakachingi Ki ong ka jingim kalong kabalingkot balat Kahang nebat kamenta bat kai tang shisien bani Hinre hatong ala bandon shushu Hatong ala imiswa Lane kane kala banlong baro kabangilayo Ladang ayam nola syai Nam don dawi Bad nam gay ban khuslai Namar langit ba Hadit pangilajak Kami sing kanya ipting Ngaju ting banyak Ngaju berkat Baka jingiap kadai kajingku Hinre mintangam semlong syukum tangatip baka minsien Jong akan saya idlay Ngalabanim sensatia Hiyaki juba baro Ngalabanim Ngautu satia Balingam laban pensisa Kai kabangatip kalong kabasisa Hinre ngatip bangadang habban persyang Ladang ayam nola syai Ngam don gawe Bad ngam de ban khuslai Namar ngangit ba Hadian pangilajak Kamen sing kanyay pen Shahmat long shlur wat yam hajing teb jongam Ngam la shuh ban penyat ki umat jongpi Namar ngam don shuhang ne Henre isnyu bawat nyumay lat satia Ya ki jingken mau jongpi yanga Bakin jahno Ladang ayam nola syai Ngam don dawe Ban ngam de ban khuslai Namar ngangit ba Hadit Come and see, can you eat